Hynrei na ka jingwan ka jong phi, ka jingwanrah nam ka jong phi, ki ïoh mynsiem. Te ha jaka ba kin poi sha ka jingjot ruh, ki wan noh sha ka jingbha. Ka Synjuk jong ka Meghalaya Powerlifting bad Fitness Association mynhynnin ka sngi, 4 tarik Jaiong 2023, la pynkup burom ïa 12 ngut ki nongïalehkai hapoh Lama Villa Dorbar Hall, Shillong. Ka Synjuk la pynkup burom ïa ki samla ba wan ban ïashim bynta ha ka National Bench Press Competition ba la long hapoh jylla Maharashtra ha u bnai Kyllalyngkot mynta u snem, naduh ka 15 tarik haduh 20 tarik Kyllalyngkot 2023. Bad ha kane ka jingïakop rah nar ka jylla Meghalaya ka la ïoh ban khur ar tylli ki takma rupa bad rnong. Ha kane ka jingïalang la wan ban ïalon ryngkat lem u President Rangbah jong ka Synjuk, Bah Ricky Diengdoh, Bah Robin Khanari Treasurer, Bah Dip Phukan Vice President, Kong Papri Phukan Member, ha ryngkat lang bad ki bahaïing bahasem jong ki nongïalehkai. Nga i shisha mynta, katba ngi nang mih ka kor ngi i ngi la ïa ïoh mynsiem, ngi nang ïaleh ban pyrshang katba lah ban ai mynsiem. Khnang ba phin nang ïa poi shakhmat, phin ïa randien noh. Wat da kine ki bym ïoh ruh, hynrei phin ïa ban don kata ka mynsiem ba ym dei ba ngin give up. Ngi dei ban pyrshang katba lah ba ngin poi sha ka thong. Hynrei na ka jingpoi jong ka thong jong phi sha, ka ïoh, phi ïoh ïa ka nam ïa lade ruh, ïa ka ïing ka sem, plus ïa ka ri bad ka jaitbynriew ruh. Te kaei ka jingai mynsiem ka jong ngi ïa phi ka long ba katba phin nang lah shakhmat, phin nang trei shuh shitom shuh shuh. Namar kane ka long kaba pyni nuksa, lada ka jingïawanrah ka nam jong phi sha ka pyni nuksa ïa kiwei ki khynnah ruh, ki bym shym la don bynta ha kine ki sport ruh. Hynrei na ka jingwan ka jong phi, ka jingwanrah nam ka jong phi, ki ïoh mynsiem. Te ha jaka ba kin poi sha ka jingjot ruh, ki wan noh sha ka jingbha. Te nga nangne shakhmat, nga kwah hi ba phin ïa trei shitom, ba phin ïa practice katba lah, khnang ba phin nang ïa poi biang sha ka thong.